Joseph pada kum Hmm. orang ba penyai kam ukok mu bet penbiang ya ka bos sincar. Dia bagi pai hang ni mentah ni i ba kata ka bor kum bagi na ikren ha kitu ki bentah ki besyak pat kan kenan dong. Ba hang no ka syong ka bor ka jong ublei hang ni. Hmm. Ni i na basdang kum ba kan don ka jingkar ku bai klam poi perkat pada ba ka wei pada ka bor jong ki beriu. I kum ba ka yat om syaka jingkar ku Henry ka te amrau kan ban ki beriu. Nomor kajing Hmm. po snew, kajing po snew wo blay ai kajing batai, lingba jong Joseph, nyo i kari Egypt, kum kari jong kajing kerku, nomor klayo pediang, lupa ya kajing itu, kajing lam ko jong blay. Henry Hmm. penban ya katakan lat, jong kajing kerku, wo blay ula de kren ula de penpau hau paru, mentapat na uta uba batai ya kajing po snew, anda haba kata ka bor jong ka jipinyat ka kam kalapoi ka chi ki jong u ni i penban ka phai de kumboi ka jika bukan long ka jingkar ku kaya lam penban syakawai pada ka jeli jong ka jingete amrau para benreu Hmm. kani hang ni kalong ka benta ka bangim ju kampet nak ka kaliang Henry kalong ka koridor pan perkhat ru bakum no kata ka jingkar ku ka ublai ula da biat hu da ka pau ling pa jong di pos niu Nalangi kum kibriu nyemla ban ya trei kat kum ka jing thmu ko jong u. Klam arta tin ha ka jing im ko jong ngiru la dang yim pikir ba yin liat kum ha ka ni ka juk ko. Ba Hmm. kita ki ba ki bla dei ya ka ban yo mat ya ka jing rap ka jong ni. La da kita kin kala lo no ki mrau ka jong ni kata ka di ko sung si taman. Hmm. Di ka ni hang ni ni ka pai sata kat khot ke ba kuwe ke thu. Ka jing long mrau jong ki trash dong packaging bam smooth ho bam shimpa kumnu ki liat chata Hmm. nginya koi ka khot ka bar ko ar tang ya ka khando jong ki lingdo om shim lathit laba kita ki lingdo ki la yo ki la ka jingsam na uparu bat ki la ya bam na kata ka bentai ka uparu la ay ki namar kata kim shim la di yala ka khando so perlaim hang ni Hmm. no bakiling do kajaka kajuki kim shim lakpoi shaka jinglong marao naka ei ke bagi dang shi kren a tu gad khot ke ba ku wei bat ke ei ke bagi lai kren na kitiki benta ki ba kam shakaman ngin haban sung thu ba kita ki badon hakaliang jong ka bor shinshar kimla ban liat shakani ka benta jongka jinglong marao Hmm. bahayeng ki bahasem jong u Joseph namar bikidan hakaliang ke jong u kim don ke nuhunu ke jong kustai namar ka bam na penbiang iki na kayeng ke jong u Joseph Hmm. ki lingdo ki bai ji shekli ya kale niam le rukom jong ke hima ini kiyo ya kajing da bakajing besar ke biang na kaliang jong u nong sensyar u paro Hmm. Tila da kata ka security ni ka jing singan ka dom na ka jing im ko jong ki ka jing kali bande ya ka khandau ka nung ni an Hmm. de hang ni la ban ong ba kiling do ru ki don menta ha ka liang jong ka bo sinchar Hmm. di hang Iyo ni kajing yada ka kerpang. ho di hang ni ta ka asai ken ba kiling do kila yo ila ka jing sam no paru bat kila ya bam na kata ka benta ya ka ba paru la la ai haki Hmm. di namar baka biang kandem sni kam sim tenra ye ki kad hadu makin da snow halaka jong ka jing im ya ka kim khat jong ka jing im bande ka khando kam arai siki lani kam syak ka jing mut jepar khat jong ki Hmm. te la kata ye ki kala jia inde nyim shi i ye kasur na ki makin ya sa na ka wanta ki trashno Hmm. namar kiring do kya biang na ka bata jong padba na ka bata jong si em akle diam kle arukom ban let shaw bulai Hmm. Rihang ni namar bala biang kamala di ki wei la da ki poi ka kim khat yu
di kebakam dan jikta iki Hmm. di kami biang ke jingkeli ke dong ke bawah ke jauh beli deh buat kita kita along isyakri nama kiling doang isyakri kita besar nak kebentar juga beliau hau beli Hmm. buat walam ke kubur nau beli syaki beliau dari hak kim khai kan riak syarut kumbolong kan kana mental Hmm. kita snong ki hak bandi ya ladi kan baki lingdo ki hak banyak sai nak kebentar jong ki hau beli Hmm. hak kim khai jar jar ki sengap Hmm. kan ni kalau kajingat nanti kaba ini kibri ki kando hang ni hari Egypt di Hmm. pidon ni ya kaban ong hang ni nya cu chakmat Dan bentar ya. hmm Si bentar kalau baka bosan syar kampe ya kinong Egypt lakum ki khun ki la jong gari. Kapek ye ki takaway pat kakmat. Pakata kalong ba ki haban a ya ka e ka bakidan. Man panhap ya kadan jo ki shadow ka kadan ban yarkat pat ki raw la jong kari. Kabanta ka bapen kan ria au Joseph ikinong Egypt na ka way ka kut jong kari sya way ka kut jong kari. Ka pen pau ya ka way pat kadak. Ba kini kila long ba kum ki ya yuwer. Kim long try show la jong khndo. Kim don hok show jong khndo. Ko mot hap ban wa hap ban lek ko ngu ya ka jing sin syar ka jong Joseph. Pinapai pakani ka benta pinang si batai benta pinang si kren benta ka jing tengku wat kiling do. Kinong song snong kita ni la ka benta ya la ka jong ka hok ban lek ban kmi ban lek ban jungo. Ban lek ban ra ya la ki jong ki jing e akhmat kiling do. Ma kiling do ngi tiap biang biang bagi dei ki benta jo kinong ya sat nam ta jong ki. Ande kum bakalong benta kiling do ya la di kisat ka jika syong ka jika sa ki biang ka bam ka ti pa ki im ni la di apa khadu pa ba usahi pa hala ka jong ka jing lampu ya ka bo mod kiling do apa khadu ya la ka jong ka met ki apa nyada